Apan gong aku apan berpau ya kajing songu yo blay nong bu nong tau blay ngi kani kesngi bat bu don gat bat ngi hadu ini klip mat samlarang ba syongkono penyat ya kani ka jinglang keberit harian jong election i balongru i chairman jong election committee ba Dani Krim kumjuru ngasuman ai kublay ya baro ke tim jong election committee hapo ajingalam jing basam bet ba Dani bat kilala ban penbiang penbit ya kan election kum magalong ha kan kesngi ngasuman ai kublay ru ya ki observer ki blai don rum dem step kumjuru ki press nang tadi baro ki baidon benta ban penbit penbiang ya kan election ngasnoru ban aku blai ya ki paras samla ki blai shimenta ha kan election waladon ki babun ki kampoi syakatong henry pat kumbalong lagi nong lam sekhmat ba kani kajingi kun election kamdei kajingi tenju ubor henry kadai tang si benta man penyabet nanti ya ki kamram jong keseng kumjuru nasumna kublai ya barok ki dekot nak keleng ke brief nyotrap kumjuru ki bawan nasabar jong brief nyotrap ban syem benta ban tap igi vote ki jong ki hakan election kerpang do nasumna kublai ya ki himmen ki jongi ki balai lam nanti yang i nadu kesngi bangi don hakaseng kajing don kadon kajing penut Henry kadon pat kajing kran kabong kinong elam kilet bat kiwan Henry kanong rem jong kaseng kayai ne ba kayai scam nakawai kapor syakawai pat sau pupra teli kisnam kajing yalan ti jong kaseng kan riu teli ki general election Henry kadang ya kisngi peni bakaseng kadang klan kadang yobor na waste nam kani kajing klan jong kaseng wat hapreng kajing tenju babur rukom kadai na kajing scam nongrim tang kinong elam Henry way po way dokot barganget scam bakaseng kadang ya klan nang nis khmat namar i don i samla ki banut ban len la di na ka banta ka dauba jong ka ri ba ka jat ben riu hi pro kawai kumlakran di ginong lam sakmat nginum don i ba ginai kubor menta ka ski ha bai dei bat ki mat trekam jong ka ni ka body ka bamenta namar kumba fietip ka kesu kamdei ka seng kabarai shimet Henry kabayat rengkat kajinge selok kum kawai ka tim hakini gisgi ng sedang don syu kajing penrung higi dekhot haka top jong ka executive committee bat haka ski penskam kum balong mane pensayo sngo ya ka ka baka seng nang ni syakmat kan le nginum long artatien ki isu ki barem ki mat ki bakta ya kari ba jaj ben rio ken nyai ne bat nginang penjanai kumno ban pen urlong ya ki jingtumu ki jongi hot nginum la ban kular bangin yo ya ka jingjob haman lagi isu ki bang yakun Henry kai bangala ban kular ne golong ba nginum man thaj pat wala dangi kelam ngin yang biang wala dangi hap ngin yang biang ngin yai kran yai pen sngau ya ki jing jong ka ri ba ka jaj ben riu kendiat ngas kwa ban kran habangai i hakini gisngi ya ka jing ki phalo katu kat ni ngasuang tanggawe ya ki briu ki mamut ban tenju ya ka seng wat num kta ya ka ro jong ngap
yo pisah kanta namar kaseng jongi idon ya ki dot ki bamsalia ban mi madan na bantara dauba ajo kajat ben riu compare lada ngiri bentur na kading na kasnam hendrai ngong ipi ki dot jong kaseng kendai ki baningkong ki ban wan cakmat ban yeng ban keren ban yekun na menta kadauba ajo kajat ben riu nganum dan ye ban keren kambuan menta singi ngastu ya kawai ka jinglok ngajonga ya ka jing bakla ka jonga ngatrai hang ne ki bobun ki tip banga juele banri ba ban keren hagi jelang jong seng baper menta singi ayo ay bainong takadaw para samla shim baki ai baro kum ka jing hikai kenang ba pinum babi nga hadian bot baro skata ngaile banum keren nei menta tang langat takadaw para samla shim bakani ka de ka jing hikai ban ngets kam bang se kan duo hoi ski haba ni job ya kanu ka jing kun jong ka seng na ka menta ka ri ka jat ben ri te tang ni kin tien mach prang klo kari im slam pa ka bri nyok tap hi bro away kuble shibun kuble shujar ngu ublen don kalamangi kuble shibun